hadin ke jingyo ujor na kinongpang ki belalit bansya sumar ya lade hapo jong ke Umsning Community Health Center mentaka singi ke arpusau terik urimpang arajar arpusau kaseng Confederation of Riboy People kalalit banjurep banlap ya ke jing shisha halor ke jing duna nong trei bat ke jing syam jing ki pat ba ki badai hok banyo jing mentoy lengba ke skim Meghalaya Health Insurance Scheme bat ke Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana kabadai ke skim banyarap ha ke bayadai bat ke jing penlut ki dawai bat ke bai tiap pang ye ki nong pang ki belalit bansya sumar ha ki hospital shimet hospital sorkar ha ke ke jinglet jurep ke seng kalalap badan tang iwi nong trei ibadai ban pet ye ke MHIS bat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana bat haba ini nong trei isim syuti lani ihab ban let syabar na ke office lani ke field work ki nong pang ki hab ban thit hi ki dawai na syabar ha ke jinglut na ki hi bat ki du no ke jingarap leng ba ki ki skim sorkar Habakran syakilat pathai khubor na kaliang uba pateng marsing working president ke CORP ulapan pawi ke jing sngodia halor ke jing ko ke rukom trekam hapo kene ke jaka ai jing sumar bat isen eru batang marwei kum inong trei badai ban pet ya ke MHIS in hab belut baro bat ru iki pat ba khamtam ki bawan na kishnong kendong bat ki baduna ha ka yo ka kot ke jing du ya kene ke jing arap kalong ke jing du nong ke bakrau iki Teman kasih na kaliang jungi ka Confederation of Riboy People ngiwan hangne hapo Umsning si kajingwan kajongi hadin bangil alap bah kadon kajing deko hakar komtrekam hakwede bakane kasmatkat dan kaliang juga seng hadin bangil awan hangne ngila ya kendu ya inotre jongka MHIS dan kaliang jungi ru ila penpau ya kata kajing nomor kadau hi kadai ba idon tang marwe kadon kasih ka ba ihab berlitur syafil dan kaliang juga ngalap markhmat mendin ngawan anjek ikun ba nyale ya kata smatkat banlai kata banjek andrai man kasih thoding iong ba I imdon namar kadai kaduti ka ba nihab banlai syafil tingyo I ba shibun kinong pang kia ut akabadai ba kanai ka smatkat akading sya ka jingdon jong kanai ka smatkat kadai man aja mentoy na menta kinong pang andrai nyo I hangne hapo si Umsning kadeko kanai ka komtrekam jong kanai ka smatkat dai nak takadaw na galeng jong kaseng iwan menta kasngi bat na galeng jong kaseng ngi Salik ban kendu ya doktor inshat jong kanai kasit si mentaka singi umdon su ngimla ban kendu ba lakum kumno nagleng juga seng dawa ba kide ban bu arngut kinong tre balada itu iwe imdon iwe indon kemud gila ban penyak bej ya kanai ka smatkat hangne hapo Umsning si tiga jing dawa juga seng kanai kata ba lakum kumno kide ban bu sa iwe I helpar iban yarap ya itu inong tre namana ka smatkat namar ka Umsning kanai ka sentar kababun kinong snong kiwan ban sumar hangne hapo Umsning si henry ka basusi kibun ki kimyo jing mentoy na menta kanai ka smatkat bat sakawe kabangiyo ban ikran bat itu inong tre jong kanai ka MHIS iong ba marwe yak jing sya ngadai ban pe ikinong pang banirap ikinong pang leng ba ka smatkat henry hangne pat akajaka ba inirap ikinong pang ihap ban ling ya kadu ka smatkat kadai kata ka jing kabagi ong bagi briu kiwan ling ya udah smatkat ki ap nagalan hajaka bangan yo ban pe ikinong tre ngahap ban le na ikatu hajing sya kam dai ka kam jong I hajing sya ban ling ki smatkat ade ban bu na iwe ban le be tangai katu itu iwe nong tre inyo ban pe be ya kinong pang ki bawan ra ya ka smatkat de dai nak takadaw ngisim khyai kanai ka kam ba nang ne syakmat ba nginom kwa su banja kum kanai hang ne hapo Umsning si ba ka jing pentre ya ka smatkat kadai ban ya be namar kanai kadai ka hospital jong ka government haging sya kadai ban biang ma ka rukom pentre ka smatkat wat ki hospital private ro ngi iba ka jing pentre ka smatkat ka biang ma hanre ka basusi kalong kanai kadai ka hospital jong ka sorkar ngi I penban ba karon ka jing ko hakaba ya dei bat kanai ka smatkat tinginge skam ba kumba ka seng kaladawa kan urlong kenang ba kinong pang ki bawan sumar hangne po Umsning si kinyo ya kijing mentoy na kanai ka smatkat mamaringi I ba kawai ka smatkat kawai ka longging kayo hadu sanlak life ho hajar telara kadeko no kanai ka jing trekam hakabade ba ka smatkat kinong pang kamdon jimut bakin le ya kadu ka smatkat na kaleng juga seng nangne syakmat kumbangilayo bane I kenang ba kanai ka jing pentrekam ya ka smatkat hangne po si kanom duko su nangne syakmat kata kadai ka jing kwa na kaleng juga seng